Kublai pi baru kini kilong ki kubor bam tagasngi. Ki samla don sab apo ka jila Meghalaya ha ka Kynhun shat bat roi ki badan ha ka jing yalam nanti jong ka Kynhun All Meghalaya Dancers Association ki pen pau ka jing Bitar ya ka Sorkar namar ka jing kan tat ban itu no ya ki kum ka we ka jaka ne ka shlem ai jing hikai ya ki badan sam. Kate ka Seng ka sei ki riu don sam ha ka jing yalam u president u ba kit bok thaba ki le khun ting e bandawa na ka Sorkar jila ya ka hok ki khun samla kan thei bat chinrang. Hadu ki kena rin, nadu baki dawa baladon ke jingye kendu baki nong yalam ke jela nadu usnem hajar ter, hadu mentah kam syamladon kanu ke jing aimen siem na kabor Sorkar. Na kaliang u presiden ka Kynhun ula takran ya ka Sorkar MDA ha kanu ke sngi baklem perkhan unnet ban kiu sekretariat marway bat un penkende mensiem yaki menteri Sorkar bat un IAA yaki yathu uba kit boklang thaba ha ka jing penkut buram yaki nongjom yaki Indian fight talent. Kumta ki katu kat ningut ki samla don sap ki lapan pau ke jingdu mensim bagi don bun ki samla don sap ki bawan na ki longying long sem ki baduk betngan kim don la don nanti haba ki don kata ke sap roi sap shat haba ki lek banya ai reng shabar jong ke jela. Ki haban sange no namar klemdon kata ki dak kishin no senyang na ke Sorkar beremot ke Sorkar berminta baka Kynhun AMDA kala julet ban pan jengkershan. Kita ikut sama jangan ika Kynhun AMDA kila berngem basyan kin sapelong ke jing ki ke bajur hakmat ke kerdap sekretariat namar ke jing syak po ha ke Sorkar bat le matla ya ke jing dawa ki belabu hakmat la slam bat ki dawa bade ban itho mador ya ke Kynhun AMDA ling baka Arts and Culture Department jong ke Sorkar.